U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, MLA ka Mawkyrwat Constituency, mynta ka sngi 3 tarik u Jylliew 2022, u la pyllait paidbah ïa ka kali kit nongpang ne ambulance jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Mawlyngwei Unit, ha ka jingïalang ba la pynlong ha phyllaw jong ka ophis treikam jong ka seng ha ka shnong Mawlyngwir, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Lamphrang Kharbani, President Rangbah jong ka HANM Central Body, u Bah Lambokstar Marwein, President HANM South West Khasi Hills District, ki dkhot jong ka seng bad kiwei kiwei de ki kynhun seng bhalang bapher bapher jong ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Hashwa ban plie paidbah ïa ka kali kit nongpang jong ka seng, la ïoh ïa ka jingkren lamphrang na u President ka HANM South West Khasi Hills District, u Bah Lambokstar Marwein, ha kaba kum u nongïalam jong ka seng u da thrang ban shakri ïa kiwei bad ïa ka jaitbynriew ym tang ha ka ktien hynrei lyngba ki kam. Kiwei pat ki nongkren kiba la ai mynsiem ha ryngkat ki kyntien sneng bad kyntien jingkyrkhu kyrdoh ïa ka HANM ki kynthup ïa u Bah Stepford Marwein, EAC South West Khasi Hills District, u Bah P. Wanniang, u Bah Kolan Lyngdoh, Secretary ka shnong Mawlyngwir bad kiwei kiwei de kiba la wan ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi plie ïa ka kali kit nongpang. Ngin tip ba baroh ki samla kiba nang kiba stad ha Mawkyrwat ki ïa ïoh kam da ki spah ngut, da ki hajar ngut ha ki tourism sector. Kan long kaba sngewtynnat haduh katta katta ha kaba kin don ki samla jong ngi kiban long kum ki guide ban leit ban ïalam ïa ki tourist ha kine ki tourist spot kiba pher bapher. Kan long kaba sngewtynnat ba ki samla jong ngi kin ïa long ki nongñiah kali, ki samla kiba la stad kiba la nang ban ïakren phareng, ban ïakren Hindi, ban ñiah ïa ki kali tourist, ban ïalam ïa ki tourist ha kine ki dong ki thaiñ jong ngi. Ngi khmih lynti ban bun na ki samla jong ngi kiban ïa bun kam ha ki resort, ha ki hotel. Kan long kaba sngewtynnat ba ngin ïohi ka jingkylla. Ka jingangnud jong nga kum u nongïalam, kum u MLA ka long ba nga kwah bad ngan ïa pyrshang hi ruh da ki lad ki lynti baroh ïa kiba nga lah ban leh ban pynkylla ïa ka Mawkyrwat kum ka next Cherrapunji. Kata ka dei ka jingangnud jong nga ha kaba ki paidbah, ym dei ba kin, ki tourist, ym dei ba kin kynmaw ba kin ïakren tang ïa ka Cherrapunji. Hynrei kan wan ka por ba ki paidbah na kylleng pyrthei kin wan ha Meghalaya ban wan jngohkai ïa ka Mawkyrwat. Bad na ka bynta kata nga donkam, ngi donkam eh ïa ka support jong phi ki samla. Ngi donkam haduh katta katta ïa ka jingkyrshan jong phi ki samla na ki seng bhalang kiba pher bapher ba phin ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar. Bad da kaba phin leh ïa kata, buh ha ki jingkynmaw jong phi kum ki khun samla ba ym dei ba phi ïarap ïa ka sorkar, hynrei phi ïarap ïa la ki jong ki para samla ha kane ka dong ka thaiñ. Buh beit ïa kata ka jingmut jong phi ba phi ïarap ïa ki para samla, ba phi long ka daw ban pynthikna ba ki para samla jong ngi kin ïa ïoh kam, kin ïa ïoh jam. Kane ka unemployment problem kan hiar noh, kan duh noh da kata ka daw ïa kaba kin ïa mih ki briew jong ngi kiban ïa seng kam lajong ha ka tourism sector kiba pher bapher ha kaba kin ïoh pyntreikam. Kata ka lang bad phi ki samla bad phi ki seng bhalang kiba pher bapher. Te namar kata sa shisien pat nga buh ïa ka jingkyrpad ba ngi donkam eh ïa ka jingtreilang bad phi ki seng bhalang ba ngin shim lang ka jingkitkhlieh ba ngi ngin long ka daw jong ka jingplie lad plie lynti ïa ka seng kam lajong, ka jingplie lad plie lynti ïa ki paidbah jong ngi, ki para samla jong ngi ba kin ïa ïoh kam ha la ka jong ka shnong. Hooid, ka long kaba sngewtynnat ha kaba kine ki samla ki ïa leit wad kam kylleng kylleng ha ki nongbah kiba pher bapher ki don ha kine ki nongbah jong ka ri India, ki samla jong ngi na Mawkyrwat. Hynrei ka jingkylli ka long katno ngut kiban lah ban leh ïa kata. Ki dang bun bah ki longkmie, ki kpa ki bym kwah ban phah ïa ki khun shabar. Nga la ïakynduh ïa iwei i longkmie ha kaba i khun kynthei jong i i ïoh kam, ha kaba i wan ïakynduh ïa nga i ong, em hi Bah Renik, ngan ym shah ka khun kynthei khadduh jong nga ban leit trei noh shabar te, ngan ym shah da lei lei ruh ngan ym shah. Ki dang bun bah kiba kum kita ki bym kwah ban phah mih ïa ki khun kynthei lajong ban leit trei kam shabar. Te namar kata ka dei ka jingkitkhlieh jong ngi ba ngin plie lad ba kata ka kam kan don noh hangne ha Mawkyrwat jong ngi, ha kane ka state jong ngi, ba ki khun samla jong ngi kin ïoh ban ïatrei kam ha la ka jong ka dong, ha la ka jong ka jaka. Sa shisien pat kitbok kitrwiang ki samla jong ka dong ka thaiñ, ïa ki samla jong ka jaitbynriew, ha kaba ngin ïa kiew ha ki bynta baroh jong ka kamai kajih, ngin ïa kiew ha ka jinglong jingim kaba bha, bad ngin im ka jingim jong ka jingkitkhlieh ba ngin long lang ka jingïashakri lem iwei ïa iwei pat, ka jingïarap lem iwei ïa iwei pat. Tang kine ki ktien ba khyndiat, ai khublei ïa phi sa shisien pat, khublei shibun. President jong ka Mawkyrwat Circle bad haduh mynta ba nga kiew ha ka district. Te ka thong ka jong nga naduh mynshuwa ka por ba nga join ha ki seng bhalang, ka thong ka jong nga ka dei beit ba ngan long u nongïalam bad ngan pyni ruh na ki kam. Ym dei ba ngan long tang u nongïalam bad ngan long jong nga ka dei beit haba nga shakri ngan long beit u nongïalam haba nga leit ïa kane ka bynta. Bad ha kajuh ka por ruh ngan trei naduh ka mynsiem. Bad ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka ambulance ïa kaba haduh mynta ngi la ïoh ban sei ïa kane ka ambulance. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat. Ïa kane ka ambulance ha jingshisha la dei ban dep sei naduh u snem 2020 jong u December. Hynrei ha ka jingkutlad ka jong nga ki don ki jingeh. Bad ha kata ka por nga la ïoh ban ai advance ïa une u trai jong kane ka ambulance. Nga la dep ai 1 lak. 1 lak tyngka nga la dep ai. Bad shibun ki jingïakynduh ka jong nga ba ngan ïoh ban leit shim noh ïa kane ka ambulance ha kata ka por. Namar ka jingïakut bad nga ka long beit ngan ai noh 1 lak bad hadien ynda nga la ïoh nangne nangta ngan sa shim. Hynrei ka lad ïa nga ka khang. Hynrei katba nang ïaid ki por, katba nang ïaid ki sngi, ka lad ka nang plie, ka nang plie. Te ha kane ka por ïa kaba i Sir Rinik i la don bynta lem bad ngi ban ïa donation ïa ka seng jong ngi. Te lyngba ka jingïarap jong i Sir Rinik nga la ïoh ban leit shim ïa kane ka ambulance na ine i trai. Ngin ai ka jingthapti ïa ka jingïarap jong i Sir Rinik haduh ba ngin la ïoh ban wanrah ïa kane ka ambulance hangne. Ba ka jingpynkumen ha kaba ngi ïohsngew ba ki khun samla jong ka shnong, ba ki don ha ki seng balang bapher bapher, kiba la ïohi jngai na ka bynta kane ka jingpynlait ïa kane ka ambulance kaba long shisha ka jingkyrkhu na bynta ka shnong bad ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Kumba ka jia ki snem ba la dep, ha kane ka corona, kaba na ka liang jong ngi ka shnong sha ngi la mad ka jingeh kaba khraw shibun eh, ïa kaba ngi ïakynduh jingeh ban kit ïa ki nongpang na bynta kine kiba ïoh corona. Hynrei nga sngew ban ai khublei kyrpang Bah Rinik bad i Bah Karnes ïa kaba ïa ka ambulance jong ki la bat beit ma ngi ha shnong na bynta ban kit. Te mynta pat la dei sa ka ambulance, kane kawei pat ka ambulance jong ka Hynñiewtrep jong ka HAN ïa kaba ki la ha ka seng jong ka Mawlong Wave Unit ki ïoh ban pyllait mynta ka sngi. Te kane ka long ka jingai mynsiem na bynta jong phi kum ka HAN ba phin nang ïai trei shitom na bynta kaba bha, na bynta ban shakri ïa ki briew jong ka dong ka thaiñ. Bad nga wer nga khot ruh na bynta kiwei pat ki para samla kiba ngi ïohsngew na u president ba da la ka jong ka mynsiem u la noh ïa ka ban shakri lyngba ka ambulance. Ambulance ka dei kawei na ki jingshakri kaba ïarap bha namar ka jingpang jingshitom u briew ka long tang ka ambulance kaba lah ban ïada, ban ïarap. Ka jinglong briew ngi sa ïohi beit tang ki jingduna. Ngi smat ban kdew ïa ki jingduna, ba khamtam ba ngi kdew sha ka sorkar, lyoh lehse kam pat lah ban pyndap ïa kita ki jingduna. Hynrei ba na lade ba ngin pyndap ïa kita ki jingduna, duna bha ki nongïalam kiba kum kita. Ngi smat tang ban kdew, hangta duna kane kim leh, kane kata kim leh, ka sorkar lehse kam pat leh. Hynrei duna kiba pyndap ïa kata. Hynrei ngi lyngba u samla Bah Lam Marwein u pyni ba kum ka jingthrang ba u ong mynne ba u kwah ban long nongïalam, u da pyni sha da ka kam ba ym dei tang ba u kwah ban kdew kita ki jingduna, hynrei u kwah ban pyndap hangno hangno kaba u lah ban pyndap. Te kane ka dei ban long ka nuksa na bynta kiwei kiwei ki seng bhalang, na bynta kino kino ki seng trei mon sngewbha. Ba phin ha kaei kaei ba phi i ba phi lah ban pyndap na ka bynta ka jingbha jong ka dong ka thaiñ, na bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang, phi dei ban pyndap, phim dei ban ap ïano ïano, hynrei phi dei ban wad ki lad ki lynti kumba stad nongïalam jong ka HAM, wad ki lynti kaba na lade ba kumjuh ruh lyngba ki nongmihkhmat, u la leit sha ki nongmihkhmat ruh ban ïoh ka jingïarap lyngba ka jingstad, lyngba ka jingthrang lynti ka jong phi hi, phi ïoh ïa kane ka ambulance kaba mynta. Kane ka kali kit nongpang nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu, ym tang ïa ka, nga ngeit ba phin sa aiti ïa ka Mawlong Wave Unit, hynrei ym tang hangne ha Mawlong Wave, hynrei kan long ïa kine ki thaiñ kiba marjan marpah ruh, kan long ka jingkyrkhu bad ka jingshakri na bynta ki paidbah ruh ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Hima Maharam. Nga sngew ban kyrpad ïa phi ka HAN ba phin ym pyndonkam bakla ïa kane ka ambulance. Ka ambulance. ambulance ka mut ban kit ïa ki nongpang. Hynrei ngin sngewsih lada ka ambulance kan long kaba kit ïa kiwei pat ki tiar, khamtam ïa kino kino ki jingkit kiba long pyrshah ïa ka aiñ briew aiñ Blei. Te kum kata ka long kaba nga kyrpad ha kane ka por ïa phi than ki Bah Lambok ki long paralok bad u long, ngi lah ban long para jong ngi. Hangta karta te ngeit ba phi sngewthuh ïa kane ka bynta ba phi shim ïa ki jingkit khlieh ba phi ïaid ïa ka ambulance. Te kawei pat hashwa ba ngan sa pynkut noh, hato mynshibun ba phin sngewshngaiñ kum ka dong ka thaiñ ha ka jingmih jong ki samla kiba tur shakhmat ban ai ka jingshakri ki paidbah. Te kawei kaba nga kyrpad ïa phi ba kum ki samla lah ban long kita ki nongker ki nongda ïa ka dong ka thaiñ ka jaitbynriew ba dei ban sngewthuh ba dei ban don ïa kata kaei kaba ngi ong kata ka jingtip lem babha. Bad kata ka long haba phi ai ka jingshakri, to ngin ïa trei lang ïa ki kam babha. Ngim long long mawjynthut namar ki development ki jong ngi ki lah ban suki. Lada ki samla ki long mawjynthut ïa ka roi ka par jong ka dong ka thaiñ. Te ngi dei ban sngewthuh kano kaba ngi hap ban pyrshang, kano kaba ngi hap ban pyrshang. Te kata kaei kaba nga shu flash ha kane ka por, nga ngeit ba kum ki nongïalam ki sngewthuh ïa kata ka bynta. Ngi don hangne u minister jong ngi. Te kan long lehnohei lada u minister jong ngi u trei shitom kano kano ban wanrah ïa development kaba ngi ngi long pat ki jingpynkiang. Kata kaba nga sngew ban pyrshah jingmut ha phi ki samla jong ka dong ka thaiñ. Bad ïa kaba lada ngi ïohsngew kata, ïa ki samla jong ngi ki long mawjynthut ïa ka roi ka par ka dong ka thaiñ. Na ka liang jong ngi kum ki rangbah ngi da sngew diaw katta katta.